Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Banta kajing la istom ka jongpi barok ka tim jong ka film. Ta sistem ni nga pelat yang tadi trailer. Menteri Jong Sarkar Jilla ubah dasakhiat bahal lamari akasmi thoding ka arpo ar tarik ubnai naitung arajar arpo ar la plai pai ba ya ka trailer jong ka film ahor ya ka balashna bat penmi pai ba da ka HK Films akajing plai pai ba ya ka trailer jong ka ni ka film akajing lang ka balalong hakar malki Professor Colony la sakhilang do President Jong ka Meghalaya Filmmakers Association ubah Commander Shangpliang inong e shimbenta hakani ka film but kiway de kibala shakot ngobha kani ka third film ga jong te koi ka ba ngasiam hakani ka film kalong slightly out of my subject. I mean as a genre ka bang don't interest ka film direction tamba I take it as a challenge. Anyway, I try ngila ya dep menta try in the next few days feel ala ban witness ya ka film haka screen. I express my gratitude to all the artists who take part in this movie. And I ngasungo ba di banong rumo ba di banlong kum kata ka small family ta. We should all feel like we are in one small family. There should not be any kind of ill feeling against each other. No? We should not jealous of each other. We should not hate each other. And it is good also that even some of our non-tribal friends, they are here with us. I would like to say that we are brothers and sisters in Meghalaya. No? All of you, mga karpat ba ngidi ban sungaw kum kata ka small family kata kadai ka ba kom santam mo kum baong mo don lightly ki bakraw tam kajingek kajingkermen bat kajing ie ndai ka bakraw tam na kini barokon kadai kajing ie to ai ba kajing ie kan sinsyar ya pi iway hakani kajing try ka ba sakmat bat kabakong san nga sukwa banong ba kani ka film industry nay nang ni sakmat kan sayat bah nang ni sakmat kan sapaw bah kadai ka bakraw tam ban pendon kam yaki talent yaki sap ki bau belai wai dei ban nang pentrai kam ban ya sakmat te kani kadai ka juk ka ba ka sarkar kan sitom ban ai kam ai jam ka film industry kan long kaway kata ka industry ka ban penmi ikikam kijam hadin habut tenak takadaw ni hapsin serius ya kanimo mantata sedang ni barin ni kermen basuki kan salong kata ka film industry ka bahe ka ba lesi ki Bollywood ki Hollywood ru kinsa recognize mo hadin kani ka kam sina film hapo ka jela Meghalaya kala sedang ya kaban kiu rasong hagini ki kendiat sengi bat ngi sengu kemen dang hagani ka sengi ublei ke baladap ngatrai pilayo i lingba ki kot kubor baka kawai ka film khasi ka bakerteng ka juk hakaba ki briu ki laya nyom chiki cinema hall banio ban pek ya ki film khasi ngasengu ban ai ya gejing kublei ka bakerpang ya ki pajba jong ka jela Meghalaya ki bala ai ya kani gejing krisyan nam ta ki film khasi nakapor nga jukran ye kene ka benta ba nakaliang jungi kum ki kun samla nakaliang jungi babun ki bala pendap i gijing pule kalong ka ba sisya bangin yo ka kam sarkar den rai kene ka di kawi na kilat ki lenti ki ba ngi ngila ban thau kam hi ya ki ba ngila ban yo kamai kat ke jing la ka jungi lengba ka kam sina film tingidot kam sisya ya gijing kersyan nakaliang jungi paj ba ngaju ongru ba nakapor kum kipaj ba hi ngidi ban appreciate ngidi ban sngo sarong ngidi ban ai mensim yaki bakum kini kisamla don sap hakakam shina film namar ladangin baino kalong kumba ngi pendu ja yaki kibadon hakane kaliang kibadon hakasap jeng kakam shina film kamtam lili habangi shina film kadon shibun ki benta haka jing shina film
lang nadu kinong ring, nadu kinong shina jingruai, nadu kinong tho ki lyrics, kinong ring ki editor, nang ta kinong make up, nang ta nadu wat hadu ki baya shet jing shet ro ngatrai pi tiap hakapor bangingile shooting daki sanphone ro pongut te teng habangile bam si dukan sya laning ibu dang unong shet katulu kalong ngajingirap nam ta jungki la kalong ki kali ro ngimla ban syura alut ki kali ngi haban wai te kadon sibun ba kijing mentoi nang kadeka kam sina film na ta kadau kum gajaj ban riu hi ngi dei ban ai ka appreciation ngi dei ban ai kijing nyaro ngi dei ban ai ya kata kajing ai mensim ki kun samla ki badon hane ka sap sina film da ka bangi ai mensim kolong kum tahi bangin lej pej ki sina mahol dengan ngej scam ba kadeka film ahoru anda ngilayo ya kaban pen hapo sina mahol ngej scam bagi paj ba lengba ki family lengba ki bahai ngasam lengba ki parlok prajor ki jongpi ki biadan benta ngi scam kinyo e kaban ai mensim hadu mentale se ngila ban ong ki babun kim padayo kamai than na ka kam china film kini kinong ak ten rei kat sapoi kapor hakaba phiru pinsayo kamai khambun lada ki nong china film lada ki pajba ki wan ban ai jinggershan kindiat chapang ka film ahor ka jingmut film ahor baling ai kerteng ahor kat bang ada perkat ka kerteng film ngan ai kerteng ayu ngala perkat Jeff tu bat kiwi tu ban ai kerteng jingit ngam jukwa re namar la bon pelat film jingit te ngam di ba kan thoi kiwi ndai lala ka jong subject te kat bang ada yang syongka bagi polok don wi polok jengahi don hang te din Johnny ya keren du dang wan ring news ya ketika event gawe jengka ahor bayale ris kalima tinggal yo jumut senan man ai senan ka kerteng ahor ya ka film bat ka jumut jengka ahor golong ka bonjat ngila banang ka ahor kete nang ta ahor kete fitip mau tu ka kete golong ka jersey bat kiwi ka jumut bajliu bat hangne ka hakni ka film jenga ahor ka dei ka jing sniu namar ta kindiat ya ka baydei bat ka jingja hakim lang salang ngarang kemau ngadang sa haying mem sha dang ret tangla ja khna nigi thai lumparing laban malki khamtam babon bai nigi thai lumparing pin salap bai ga met jiki hadin shitayo artayo ba pin ngin sapet ni ko trailer menta hadin shitayo artayo pin salap ga met jiki khamtam bon gi khna school ei but the filap ga met jiki digi bilit gilap ndon shu ka khmat ki khat met apo ga met ndon shu tegani ka film ahor ka ta khiddiat ya ka organ street ka jingle business bean jongno ngamla ban kedo you tang na kadau ba kin yo ban kamai spa aku gijingim kile gitu kum saliare ya gijingim beriuru klong bat khmot ibar khaj bala ban penyat kami gitu nama ki remba tengam ngakum kita jur pat ya kini khubar pa film kindiat bat ka khubar ka bakham kerpang sisu ha ka film ahor kadai sepang ukpa bat ka khon bat ka jingedei ha padeng kolok te nganum batai bun khtian nganum batai jrong re phi sawan pe ka film pe ka ni ka trailer kindiat benta kajing le stom ka jongpi barok ka tim jong ka ni ka film ta system dam hi nga pelat ya ka trailer ya Polit kenong ba mentagaski kilayo pentam no ya kawe kametia naka klaw hajang kesnong malki. Yes, we are trying to find out the culprits too now. Jeff, call me 76979606. No sé, Jeff, no sé, please. Agasin begini kau, kimat kijau ini kemacuna. Balak ni kena sulo, kami ganti pada mata. Ikut dulu, mamla bahut pikir gaya. Kendra.
program ka ba sultanat bat ka film ro nga iba mawat lai di tang i trailer patang katto ka new minute ro handai ila long shisha iba pen thrill ya kata ka jing sngau ya kata ka jing mut jing perkat tengah kermen jad pengalaman ku chief guest tiba hilarus insa ai nga ka wai CD for free mo bangan ya ban pej hayeng bat ki bahayeng bahasam te kublai shipun ya pi kumbong i ba ayu mene ba mola long shisha ku musallu bahai na he ke body he ke met ke pat bat itnat ki rukom la action na gawai galiang sha gawai galiang tane ka pani ba ka film industry ka jongi hapo Meghalaya la nengi la panong hapo khasi jantia kala pair na gawai ka por sha gawai ka por mansuang kan mau ngi pe film khasi mo te ka compare ka don hi kata ka jingduna ha ka choreography dan kini kita henry ngi bakat banang ya ki por kesi kadang pair kadang itnat kadang ibang kadang pensultanat shosho ban pej ban khmi tenga so banai ka burom ka bakhrawa ya iwei pe iwei i inong shim banta ban penhe pensan lene ban pen itnat ban pen songshit ban ai ban same shosho ya ki khon samla khamtam ki jongi habi de bat kane ki industry ka bangi ong ka film industry jong ka state nga kermen scam ba lengba ka jingtre ka system ka jong pi baro hi ki bedon hagane ka line hagane ka benta pinang ya tre system pinang ya tre minute bat pinang yalam lenti shushu ya ka wai pa ka wai ka samla lane wai pa wai usamla u badan ya kane ka sap ka phong lane badan ya ki interest pan shim menta hakini ki liang shna film ki jong fi menta gadon ka wai ka film ka ba mene ngidang ya keren hang te mo kai ka tan ka juk mo ka juk katugo film hakatugo singa ni thoi people baki peni ya ka hang te apo pb jar khat bangar tugo singa pai kapsnu apo pb sipang la kelumar ngau tu baleu nu pai ba hado gane gane ya kelumar mo namar menta phi apo city jongi kidon ki protest kidon ki jingle sobha kidon ki jingle susi kelumar ngadang purkar khat aga tugo skiro trail adon ke jing kelumar apo pb hanrei onda la yo jing tip lang kadai ke jingle ye be ticket jing yelet be ya ban pej ya katugo film ka bakerteng ka jung pitip sipang iklumari tang bah ka jo ko porwam subdap da ka jing so sngai kata ka mensim balai namar ba ka penpau ya kata ka sap lane ka penpau ya kata ka interest ka ba ki briu jong ikidon te namar ba ki briu jong ikidon ya ka ki interest pidon ki ba do tia do dem ban pen bha permiat susu ya ka ki industry ka ba pidon kalong ka ba pensong shit song shangan yangaro kum uwe na ki bonmut ki nang mikmat ki badan apo ka state ki jongi balai nga kren ya kata na marba nga ngatip pipitip ka jingjinjar ka jongi khamtam habede bat ka yo kam yo jam apo ka state amdei sho ka bakai kamdei ba ka sarkar kam persang kamdei ba ki kam kimdon henrei labon sipau sha kinang wat kam ban ki kam ki badon kam bantre apo ka state ka jela ka jongi tekum mga kren to kasi mentar wa kwa perken mau kani ka lenti kani ka line ka ba kini ki ro romba jongi kini ki actress ki jongi kini ki aktor ki jongi to ki kang ki jongi ro aga jo por kani ka benta ka ba ki kisim kadai ka ka benta ka ba la ban play ki lar kelti ya ki khon samla khamtam ban yashim benta ban longkum ka employment